Haka jingyo alat na kaliang kaniga channel banwat yaki katto kanni ki riu pakman bat ki baju don banta baha khamtam haka kam sanshar ka khadar baru kum kinong mikmat haki banta ba pher na kaliang kaniga channel kalet it live tv kalayo ya kalat ban yakren bat ka wei kalong kami kabana gashnong wapung score east india hills district bat ka baju don banta baha haki kam sanyi masima baru haka jo kapor ka ba aireng haka election mla House name Arjar apply nagaseng Congress wat lada kampoi suka thong ru Henry nakaliang kanega channel kala persang biang banbu yaki jingkali hakabaya daypat nakabanta ka election MDC kaban sawan nakaliang kanega longkami kala kaloi ban jubab yaki jingkali baru haka jingkali kabaya daypat kanega election MDC yanokan rai ban Krishan bat kala jubab akan sekrishan kabapura yakaseng Voice of the People Party Komsan kan ia house nam arjar apply pi kun ka seng congress ban hak to por pi klempoi su thong rai bala ka taru hadin ka to kan ni ia pi ba pi sai lei nang bat ka party congress mai na to por pa de klem ia issue pi to hadu news nam arjar sau ia pi ka por election nam pi te klan em ni to ni na ka ek da ba pi ya jangai ba ni ka party Kuble sibon ba ka jingkli jongpi kawe ngasih tenat ba fila keli kani kadi kawe na ka jingkli ka pangakwa baban batai yaki pajba namar ba mensuaru ngala judun ha ka kongres ngkal simpor ba yang bangan i ka parti ro namar banga i ka parti kongres kadi kawe na ka parti ka bala longkum ka ying jonga hadin pade ngale i ba kani ka parti kala sedang ben kela na ka parti kala longkum ka kam long ying la ni kum ka parti ying parti sem jongki taki try kajing sisa ka parti kam dei ban kam try daw no briu namar bakani ka dika central party tang mga yo i bahaka mentahi kum kala long regional party ladon ba control ya ka ngi ki kenthengim don bor shu ban le e ka ladangi kwa ban mi shakmat ro ngim la shu tang ban le kinu issue ki barit ro ngim la shu ngayo i jengai ba kam don kam shu bandon ha ka parti ngala asngeu du mensim ba ka jingle jong kini ki try jong ka parti kala pen kta bha yangi menshwangi don shibun ha ka parti ngiyo jingira bah na gani parti pat mentapat ngale i ba kala penduk jing kermen yangi na ka por sha ka por tang ba la ka taru ngan persyang da ka wi ka lat kam dei tang ka parti na mar bangi la hi bantre da ka wi ka kamru ban yarap nani pen penroi pen par ya ka imlang salang tengio iya tu por ba pi ka thong jong pi kam dei tang banta ka politics ban chakri pa ba Henry ka thong jong pi iya tu por pi sai krem ba spang kene ka women empowerment dan kaliang jong pi plan em ni tro ingin mar ba kuman ya mantahi ki dang boni ki nong nikmat ni kita ki ba yakun debe ki sunrang dan kaliang jong pi plan em ni tro ingin lihat spang kene ka ka ba pitrang ha tu por spang kene ka women empowerment Lada yang itu ini. Hoi kani ka women empowerment kayeng na kamta ki genthe kamtam ya gitu ki ba long single mother lene ki ba shai long te ngi don kam ba ban kin kiu ru genthe ngi la i ba ka matrilineal society kam da tre kam chu menta kat kum ngayo i habang alai chakawi ka jaka kum ka we ka state kum chupo Hyderabad ngayo i ba ki ong ki kenthe lan ki khon kenthe ki dei ki roti lan ki dei ki jingbam bangi bam man la kapor ki e ya ki khon tang ba haba pet sangi pat ngim ju yo lat tang ban tre ru tang ban le kanu ka kam habangi le shaki office sarkar lani shaki office tre kam jong kini ki sarkar ba pher kam tam ha ka rep karyang kam tam ha kanika so lani ha kanu ka jingthung jingtep kim ai lat chu ki kan thinga yo i baki ban bor baladangi don ha ka bor tang nakata daw ni la ban yo ngayo i ba kakta bahayangi bakata ka jinglong kan the jong ngi la long kumban sadu no ngi hab ban lej be hapok jat jong kiwe te nga laga diang jong nga kwa ban pen kiwe kanika women empowerment da ka ba ngi ai lat ye iwe la ne ba ai men sin ye kiwe khang bangin la ban ya teli la ne ki ong jingya teli ka long ka bor te nga kwa ba ban pen kiwe ki ngthe da bangi tre sitam da ka bangi ya snok tilang Tengio iya Muslim pi yakun hak tu por aus dem arjar apply na sing congress don ru ibe kartong na kani ka sunong jong pi na kani ka sunong wapung skor de ba damewan hirmbai pi yakun na hak tu por henry ma iru iklam poi sa katong ma piru iklam poi sa katong te na kwa ban bo sa iya kani ka wai jingkli de how news dem arjar arbusan kata haus nem uban wan na kamenta kani ka election MDC
te pidon ta ka jingmut ka jingmu nagaliang jong pi ban yakun biang hakani ka election ka banwa Kalungkum ni ba ngam kwa shu ban yakun namar ba kalungkum ta ngi haban ai lat ru yakive lada don we ubathang nagaman sim jung uban mi ngi kwa hiban ai men sim ya iru namar bala ide shisha iban shakri ipai ba ngaleo imo hakani por bala deb hakapor MP kidon shibon kita ki bay khun daka bor daka spa daka ika itang ba ublay ubastat ula ajing job yaw pra nga ay ngu hi yaw blay ru namar ba ulong briw shisha uba ay ngu yaw blay uba shida uba singaw rin uba ya kipai ba te kato kadai kanuksa babha ngiro ngi kwa hi ban ay sim yaw ni uban ya kun hagani ka election MDC te kumta nakaliang jonga ngam kwa shu ban ya kun tang banga kwa ban ay sim yaw ta uban sami kalong wala ulong uba ngi kun persya katu ka election tang banga kwa ban ay lat ngi kwa hi ban pe lada un san sharma u kanlong ka ka jing phalla ya kipai ba te kawai ngan bu lada de ya uru ba un ay lat hi kipai ba ru bakin long kita ki try hakpo gani ka office tray kam ru man ay lat ya ki bakin mi syakmat mara teng teng ngayo ibun sin kini kinong mi khamat kim ay lat shu ya kirit kirya man long kita kinong yo benta hakanu kanu ka jing yo naka sorkar tenga kumta ngai scam ba ngaru ngan kersyan ya ba ban ay lat hi isisin ban in pen yala ka jong kata ka jing trishtom jong nakamta upay ba ban syakri upay ba hakani ka election MP barang sudah pi kershan pura ya ba bansan palang ya to por ba pi la ya lai nang ro situation ni bat ki kam ki ba pi dai bat ki party te ko ban ki hakani ka election MDC na kaliang jong pi kumba ukurtong ro dan hi na kani ka snong ban yakon na kasing voice of the people party pra kershan ni kanu ka party la man ban ko kalungkum ni ngamut ban ong ngin kersyan ya kajing kersyan jong pai ba ngaleo iba menta sisa ki pai ba ru ki lalong ki bastat banjit yaw nomi khmat ileo hakani khamtam hakani ka MP election ileo ba kajing jet jong pai ba kalong ka bah khmat du ila jet ya ka VPP kadai sisa kajing jet jong pai ba be kajing jet jong blairu hakaju kapon ngaru nga kwa hiban ai mensim te tharai nga nakaliang jong nga kersyan hi daga mensim ba iru in kiu syakmat ba iru in penpu penpeng ya kasnong gathal jongi but in ailat ru ya kirit kirya ban poi syakap thong pilong i president jongka mahila congress jong Eastern Hills District plan man itu ingin mentra kita 4M ya kakam apa ka party congress kalong kumni ngan batay kata kajing sisya wat larang ngalong ka president jongka Eastern mahila congress ru kam ngimdon bor ngimdon kata ka pawartang ban ka jingsisa ka Indira Gandhi kala ailat ya ki women kala snack nang ya kani ka women swing na kabenta ban penkiu ya ki kentay na marma iru ide riu kentay tang banga yo iba na kalyang ka state level na ni na kalyang ka district level kim ju ailat yang iban kiu shikman kanu ka decision ro kim ailat tena do katu ka porhi ngambat syu kam ka district kum ka district president jang kamahila mentangan nong paiba hi ngan nong public hi banjit ya ka jing shisha kata ka party kam tri kam syu namar bangi ngi hab ban ya la ka jong hi ngi hab ban tri la ka jong hi ngi hab ban tri nang ta ka imlang salang namar bala dang adon ha ka party ru kalong ka ju hi ngadai mangahi bangatri mdai kata ka party kam ai lad hi ngi tang ban kiu chakmaru ngale i bahaga tu ko por bala dep kumta ngidai gi kan thei ngimla ban shim tang ka decision ru bara khoi la shim be da ka khli jong district president ti ai lat yang i ban kiu shakmat hakanu kanu decision ru ju ai bangin rai lani ai lat yangi te ka kamantoy ayu ban long district president ka mahila habaki ai lat ka constitution jong ka congress ka ong baki hab an ai lat yakikin thei ban kren kadai ka way na ka ba empower yaki women's tang bangam yo i ka don kum kata ha ka party kadai ka way na ka jing do jing shania jong na ka party bangim yo shu man long kum kita ha ka por man sha ba dang don i doktor mukul ngayo i bangi idon shisha ngila shisha benlek kumta hakapor ba mentapat ngimla su benlong kumta ngana isibun kajing yepher te nga tharai ba menta tangka VPP hi kabala ban kelai kan ni bro khoj bala ban yele persya ya kajing jengi ngilayo i ba kajing doki do jing tre jing ta jengi kalong ka bajur ba khamtam haka Eastern Hills ngilayo i ka Eastern ka de ka we na ka
khayi la ni ka kat khayi ka ba pen riu spa ya ka state jongi tang ba menta ngila long duk mangi ki try jong ka district la long riu spa pat da kita ki bar state te kum ta hi Kapor ba nakong ba ki join ka politics ki don haka congress. Hadin ang propat ki join siya ka NPP. Hadin ang propat haka na how unius na mi lada nga bakla ki join pat siya ka sing BSP. Te mentapat ki don em ka jimbut jing tumo ban kintiap pat siya ka way ka sing lani ban join pat siya ka way ka sing. ya mentahi ngam pat la ban rai na mar ba nga hap ban pe shwa ba kani ka politics ngam kwa chu bakan long kumta mo ngi kwa ban ye trailang hakapor bangi don ha congressman shwa ngi ya don shibun ngi long kum upai ngi ya trailang ngi ya donate ngi ya kan show ngi ya penlong meeting hakaba mentapat kalong kumbala ja ngai kata ka parti kala lipno ti nga kwa ba lada ngidon kanu ka parti ru da ka bayas ngeu thu da ka ba ngia trailang ngia tuli tela lada mdon kum kata ka jingya tuli ngimla men don kanu ka parti ru te kum ta ya mentahi ngan sarangan sapit mensyua kapor bangadon ka NPP hoy akatu kapur ngi ngala join ti ngala iba hoy kalong ka parti ka babha ka bamiat hitang ba kumta ngidang duna ki leaders ti haka BJP ru kalong kumta syani kampat da don leaders kiba paka kabala ban nya luti yang ti kumta hi ngan sapet kanu ka parti ka ba la ban sensyar ya ki paiba ndai da kapisa ndai da kamsin da ka jings ngaurit tingin sa persyang hi lada don kum kata ka parti te tharai ngan sa rung biang hapo ka politics lem kumta tingan sa syongnya hi Kumbalong mata nakanikasyon kita armut ki kartong mo kumbaga kaliman ni iway ba damiwan hirambay ba niya kun nagasing a voice of the people party but sa iway day ba pasmon kar te nakaliyang jompi kamot pin kersan ba iya ka party pra mo kanikati hoy hakani kanti ngan kersan ya ingin ailat ya in mar ihaban kadai ka sinong kong mo kumpras nong ngiru ngisnyo ba ngidon kam hi ubriu ubala ban sensyar ya kam sim jong pai ba ngiru ngi bersyang hi ba insa poi sya kathong da kam sim bas ngaurit da ka ba jai ba da ka jingit hi ba iru intre na menta upai ba